Kani All India Radio Shillong ka khubor ban puli di ka sanli jana kimat bakong san jong ka khubor. Sahabat ki khasan tli ki jilla ba ki Union Territory yakran Menteri rang badu Narendra Modi halor ka jingnong jingman ki bami hadin ka jingkhang kherdep naga daw COVID-19. Kajing syayap ki sipai jong ka ri India habayadai ka ri ha Galwan Valley kanum long ka basulle na ong Menteri rang badu ka ri Narendra Modi. Arpu arterik ujeli on pleno ya ki restoran bat ki dukan khap snyu hamekhalia penbena usembut menteri rangba uba prestun tensong bat ha Arunachal Pradesh ki bri ki bayo eu coronavirus ki lejan poi sakasis pangut ki khobor ki babnia menteri rangba do Narendra Modi ule keren ni pli jumut bat ki menteri rangba jong ki khasan tli ki jela ba ki Union Territory lengba ka video conferencing hakasi ba Hanin kasngi. Menteri rang badu ulai keren halor kejunglong cuman ki bami adin kejengkang kerdep. Kabadengkong hagari bat nalor ban sandur ya kirukom trikam bante elakam mi kejeng sapriang jong COVID-19 nang ni syakaman. Ki jela bagi Union Territories ki lai keren ba menteri rang badu nin kasngi kilong ka Maharashtra, Tamil Nadu, Delhi, Gujarat, Rajasthan, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, West Bengal, Karnataka, Bihar, Andhra Pradesh, Haryana, Jammu and Kashmir, Telangana bat Odisha. Hakasi benengkong kata hakasi ba aru tayo menteri rang ba du le keren pli jumut bat ki menteri rang ba jong ki arpu itli ki jelakari bagi Union Territory leng ba ka video conferencing. Bat ula ong ba ka jing simbyang por ye ki sin jam ya da kala trikam ha ka bate alakam ye ka jing sapriang jo COVID-19 hakari. Menteri rang badu loong ba ka jing pen kre ba biang por kala yarap ikari ban shem ki sin jam ban yada ya bun ki jing embrio Modi la ai buram ye ka jing long renti ba ki nong song snong jo kari kila pen pau ka bala la ban te la kam ye ka jing priang jo ne ka klam ula banjur halo ka jing dan kam ban weng ye ka jing ken dia ka ba klem nong rim ha ka be de ba ka jing pang Hakbe day bakajing don kam jong ka testing but tracing menteri rang badu ula banjur ban penbun susu iki testing center bat ru halo kajing pendon kam ya ka arogya setu app khanang ban penyar ya kajing la ban tip ya kajing priang jong ni kajing pang hakari menteri rang badu ula wer ya kajing trilang ka baskem hapreng ki kenhon jong seng balang bat kiri simen ha ka ban yarap ikri India bakan la ban phai biang sha ka jinglong jingman kumjulong hakipor haswa jong ni ka klam ka jing sha yap ki sipai jong kari India ha ka jingile ban yadai kari ha Galwan Valley ka ba ka phang mingi jong ka Ladakh kanum long ka besule no laong menteri rang badu kari Narendra Modi habo ai ka jingkan tho ka jingelang ka balalong nin ka sngi bat ki menteri rang ba jong ki jela ba ki Union Territory jong kari Modi loong bakari India kan ye ka jubab ka babyang ha ka bede bat ka ni jing syayap jung sipai kari persya ye ki ba persang ban kta ye ka bor sinsyar ka bahakli do bat ka jinge teli jong kari India Modi ula le kana buramru ye ka jing slor jung sipai ki bala kelon yap ha ka kti jung binong sun bat la penti kana bakari India barabor ka je le sitam ban kenjok tien lang ya kiri ki ba marjan khnang ba on ye poi sakarai ka be bet ya biang lang menteri rang badu lembat ki menteri rang ba ki be simenta ka jingelang ka ba nin gasngi kile yang bad esngap jar minute ban kenal buram mi sipai ki bala kelon yap ha Galwan Valley menteri ya dari jong sarkar India Rajnath Singh ula le kenal buram mi sipai ki bala phai la ka jing em ban ya dai ka ri ha Galwan Valley bad ula ong ba ka jing du no ik sipai ha ki ba kum kini jing ja ki long ki ba ta sibon bat ki ba pangnut menteri ula ong ba kini ki sipai ki la pen pau ki jing slur ka besisa bat ye ka jing IT lot ha ka kam ha ka ba ki la pha wat ela ka jong ka jing em ka ba long ka tenrai ka ba kortam jong ka kunhun sipai Indian Army menteri rang badu Narendra Modi ula khot penlong ye ka jing yalang rengkat bat baro ki seng san perthai ha ka sing tho ding ha ka ba ki president jong ki seng san perthai per ki ni simenta ha ka jing yalang ka ba on penlong leng ba ka jing pentre kam da ki kor ki bor menteri rang badu uniata helor ka jinglong jingman ki baja ha khaput India bat China rengkat ba ki kli du nong yalam jogari yakni jingelang la sudon kam ban penlong hadien ke jinge snam kabala jadang shen ha Galwan Valley ha ka phang mi ngi jong ka Ladakh
Kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong. Ka Sarkar Meghalaya nin kasi kalapan benaban plebiyang no ya kidukan kumki restaurant bat kiwe ki beauty parlor ba ki dukan khaps nyu na du ka arpo trek jung jelew lat no ki restaurant bat kiwe ki dukan sha ba ki dukan bam jing bam ki bedan ha shilin ter jung national highway haba penting dengan ni usembut menteri rang ba uba preston tun song loong baya kini karai la shema ka jingelang kmi bnya ka balalong hanin ka si uloong ba katanat ka khoi ka kya kadang pen kre menta ye ki kendon ya da na ka benta ka jingko jingkya ba ka jing kmi linti kandong ba hakini ki kindiat singi kan sa penmi ya ki protokol bat ki SOP ki badan kambaro hak bai dei pat ba ka jing pli ki hotel bat ki bai di ki yeng basa uba tun song loong bala hukum ki deputy commissioner ba ki ne kren pli jungmut sani bahaswa bat ki trai nong penya yeng basa lem bat ki bai dei ki benta ki badan kam bat kan sa pha ka kai phon khnang ba ka sarkar kan sa shemi karai ka jingdan jukibri ki bayo yu coronavirus ha Arunachal Pradesh kala jan poi shakashis pa ngut haba sa sangut kila yu thamai ya kini ki jingpang leithu ka khubor sarkar nen kusngi rangkat ba kini ki sangut ka jingdan gibri ki bayo ya kini ki jingpang kala poi khandai ngut khandai pu arngut kidang dan ka jiksa sumar ba nyongut kila kot na pedeng kini ki sangut laingut na ki dei na ka Changlang district ka basak ta jur kat ba iwe ide na Itanagar laong Dr. L. Jampa ubalang State Surveillance Officer jongka Arunachal Pradesh. Baro kini kisangut kidei ki bana ka jakasa penkerpang bat ki ba ka jingpang kam simpen pa ki dak kishen shaba. La pensa sumano yeki ha ki COVID-19 care center. Ki laingut ki bana Changlang district kidei ki berangwan pai shen na Delhi kat ba ibana Itanagar ide iberangwan pai na Kolkata laong susu Dr. Jampa. Ka Sarkar India nin kasi kala ong ba ka jingken jong ki belakot na COVID-19 hakari kala poi sanpu point nyo khandai na kasispa haba shilak prapunri hajar khandai spa lai pusan ngut ki briu ki lakot na coronavirus kada du mentai ki briu ki berang don ha ka jingsha sumar na coronavirus sa India ki long shilak sanpusan hajar spa penyungut hanagalan ki bayo coronavirus menta ki lakiu sa kasispa prapu ingut hadian bahasa Arnut kibriu kila yo yakini jingpang ha gajela nakini ki sispa prapo ingut sispa laingut kila kot bat ki berang dan ha jingsa sumar ki dan sa nyopo prangut ka kenun ki sipai BSF ki bapahara ki jaka khaput jongkari India ha Tripura kila yo kurup ye ki jingdi buat bat ki marbi an ki besong dor lai phulak sanpu prahajar arspa khatlai tengka kajing pelat kubor na ki BSF ka ong ba la penong ye jing twet ba kajing ap tem hadian ki jing tip na ki bor sentiat ki bakerpang da ki sipai na ka prapo battalion BSF rengkat ba ka kunhun na ka tanat pulit jong ka Sundar Tela outpost bat ha kajing kendra ka kunhun ki BSF kala yo kurup yan rius pa sanbot li ki kuli dawai ya ba khat khandai kilo kenja ars pa sanbot bilar ka dawai pensidil lembat ki bedi ki marbi an laong kani ke jing pelat kubor ya kani ke jing khandra la penlong ha ki yeng ki badan ha West Tripura district ha Mizoram u Robert Romauya Roite u belong u menteri jongkatnat sports tourism bat ICT jong sarkar Mizoram ula penungo yaki babun haba ula trade la ka government ha ka bakit iki mau thop iki mau ria bat kit lu yung siap narut ka surok syaka jaka them naga benta ban yarap pensiona ye ka ying sa jong bui rong ba badok ubala khlat no ka kurim kum ga ji trelang jong ki parasnong parathau ka seng mizo ngan ong biang katu ka seng Young Mizo Association lamba ki dukhot jong ka basnong ki le trelang ban pensiona ye ka ying sa jong te rong ba badok ha ka snong chite weng ha aizol ha kini ki kindiat singi balala katkum kejing itu jong chairman jong kabor penyasnong u Vanlal Sauma ulong ba menteri sarkar Roite ula jule barabor yakum kini ki kami trelang hasnong hathau uni menteri ulong ba ulai simmentalang ha kejing tri bormen khnang ban hikai ki samla baki de ban long ki bakloi ha ki kam shari klem da perkhat tangela di uni menteri ulano asnyang ru da kapisa mar 10,000 tangka shaki nyutli ki tenat jong ka YMA
Bat daki 1000 sans patli ki mas shaki di khot jong YMA ki batrei mansobha kun ki COVID-19 volunteer ha ki shnong ki thau. Ka tu ni ka khubor lakut ka bala wan shapina ka All India Radio Shillong.